neu de u shoalin mong la ne u reunion buddhist ubana po kategori China lai thu ba kari China kala pelong ya ketika jing ya lekmen ban pen mare ya ki shoalin hapo kategori umba ka bana po Southeast China ka ba hapo kategori jala fujian la ang baba bon na ki mong kim sim lala ban mare na lor kategori lentang ka bastang ba bot wat taman bu mau baret lu kategori lentang ka ngam henrei na pedang ki babun uneu de we umang ubalala ban job thiau hadin bulala ban pen balance phaya ka met jong u bat ya adu lane mare adu kumba si sepakat pramita ka jing yar lane ka jing trong jokate ka lintang ha kate ka wa ba apo kari China balong ba uneu we umang ubalala ban mare hakate ka jingya le kai ban mare na siliang chkawa am ta umare tang sisin ula job henrei bun sin ula trai henrei hakane ka sin ula la ban pen poi chate siliang henrei babun na ki mang klem la bat ki rembet henrei unewe ula job bat ki briu hang ne pila ban ik la ya royu hadim ula poi su bakut jangate ka jing mare jangku